Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha u Timotheus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 15 haduh 17. Kane ka jingong ka long kaba shisha, bad phi lah ban pdiang nadong shadong, ba u Khrist Jisu u la wan sha kane ka pyrthei ban pynim ïa ki nongpop. Napdeng kine, ma nga nga la long uba sniew tam, hynrei la leh isynei ïa nga na kane ka daw, ba ha nga uba nyngkong u Jisu Khrist un duh pyni lut ïa ka jingïaishah jong u kum ka nuksa ïa kito kiba ngeit ha u, ba kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ha u Syiem bymjukut, u bymjukut, uba ngim lah ïohi, uba tang ma u U Blei, kan long ka burom bad ka nam junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 113, ka dkhot 1 haduh 7. Alleluia. To ïaroh phi ko shakri U Trai. To ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Kan long kaba la kyrkhu ka kyrteng U Trai naduh mynta bad shi junom. Naduh ba mih ka sngi haduh ba ka sep, yn ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. U Trai u long ha khlieh ki jaitbynriew baroh, ka burom jong u palat ïa ki bneng. Uei uba kum U Trai U Blei jong ngi, uba shongkhet hajrong, hynrei u dem ban khmih ïa ki bneng bad ka khyndew shapoh. U rah ïa ki ba kyrduh na ka khyndew, bad u kyntiew ïa ki ba duk na ka thliew ñiut. Ka Gospel katkum u Lukas bakhuid, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 43 haduh 49. U dieng uba bha um ju sei ki soh kiba sniew, lymne u dieng uba sniew u sei ki soh kiba bha. Ju ithuh ïa u dieng baroh na ki soh ba met. Phim ju kheit soh dymbur na ki dieng shiah, ne soh waiñ na ki jyrmei shiah. U briew uba bha u pynmih kiei kiei kiba bha ba u la kynshew ha la ka dohnud. U briew uba sniew u pynmih kiei kiei kiba sniew ba u la kynshew. Naba ka shyntur u briew ka kren na ka jingshlei ka dohnud. Balei phi khot ïa nga ko Trai, ko Trai, bad phim leh ïa kaba nga ïathuh ha phi? Jar uba wan sha nga bad u shahshkor ïa ki ktien jong nga bad u kohnguh ïa ki, ngan pyni ïa phi u long kumei. U long kum u briew uba la tei ka ïing, u la tih jylliew bad u la pynshong ïa ka nongrim halor u mawsiang. Ka wah ka la shlei bad ka shoh kyrthep ïa kata ka ïing, hynrei kam lah ban pynkhih ïa ka, namar ba la tei skhem ïa ka. U briew pat uba ïohsngew ïa ki ktien jong nga bad um kohnguh ïa ki, u syriem ïa u briew uba la tei ïa ka ïing ha ka khyndew khlem nongrim, mar ïasyllad ka jingshlei um, kata ka ïing ka la khyllem shisyndon. Katno ka jingjot kaba shyrkhei. Ka Gospel jong U Trai.